te mentang ne thu ya ka khana shapang ne ka actress Shilpa Shetty kabadai ka wei ka actress ka paunam hapo kari India bat kabadai ru ka wei ka actress kabale shimta shibun tali ki film haka jing im ka jongka bat ka ka banta ka bangakwa ka banwanra ya ka ne ka actress ka bhavriu bha hapo kani kari India hakisnem bat hakisngi ki por ki ba menshwa khandiat la ong ba kani ka actress kala yo ya ka ta jing kan tho haki babun balang hapo kari India hak bayadei bat kini ki film dakai bat loong ba hapo kari India kiloong ba kene ka actress kala le ka kam pap kam sang hak jing im ka jongka hanrei loong ba hadin ba kilowat ikisaki satar bat kilowat benia iki baro hanrei kila syampan ban ya ka ka ba ulok jongka ulale kene ka kam pap kam sang hak jing im ka jungu bat khendiat ngene phai uni ulok jong kene ka actress uni ulok jong kene ka actress uni way businessman bat udai way bariu spa abha bat kene ka actress ru hadin ba khatip ya kane ka jing shisha baro ong ba kalam bat kamsham latip hakisngi ki por ba manshwa ba utanga ujongka ule ikine ki kam bat ukhayi lani u business habaya day bat kini kikam dimet haka jing im ke jong tengah jong kene ka actress rel ong ba hadin ba kalalap dala dehi ya ka ke bu tengah ujong ka ulale kini kikam bat lo ong ba kene ka actress kala fai de ka case hapo kari India bat la shim ya ka ban bishar yu ni utanga jong kene ka actress bat khandiat ngini phai wat hapo kene ka ri khasi ka ba ije ka jong yiru bun ba ki kanthei ki bashim yakum kini kikam ki bomla e kabanlong hoj ni yui batang kini kisni ki por ke bladep no ba pulit hapo kani ke jala ke jungi ki syam shibun ngut kini ki kenthei ki bom syam labit ya kakam ka jam ke jungki bat kila ai ka takadau ke jungki bakim biang ya kakam ka jam ke jingim ke jungki kim banse banshim hadu ni uput ya ka bandi ya la ka jong kalong ren yeng haka jing im ke jungki te ngakerpat kita baro ki bajule ikum kini kejakam tu thau thamai no bat tu kala ka bamut no bat tu phai ning ko nge hu blei khnang bu unla ek ban yaram bat khnang bu unla ek ban ai ya ka kam haka jing im ke jungki rada phia chok phia ja ka ta lenti ka ba hok u blei ru unju ino ya phi te tang kini ki kenten ka ba khandia hu blei shibun